Hello guys, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka jinghikai tonic solfa jong nga. Te mynta ngan hikai ïa ka lynnong 15 kaba long shaphang ka standard scale of pitch. Te nga kyrpad ïa phi lada phi sngewtynnat sngewbha share, like bad subscribe ïa kane ka jinghikai tonic solfa jong nga. Te mynta ngin sdang noh. Te ka lynnong 15 ka long shaphang ka standard scale of pitch. Te shuwa ba ngin ïa batai lane ngin ïa peit ïa kane ka standard scale of pitch, ngin ïa peit shuwa ïa kane ka diatonic scale naduh une u do medium haduh u do high. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Te phi i kine ki note jong ka diatonic scale ki sdang tang na u do medium haduh u do high, ka kut tang katta. Hynrei ka sur jingsawa jong u briew ngi dang lah ban pynkiew ïa une u do high shajrong bad ïa une u do medium shapoh. Sngap. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do, re, mi, fa, so. So, fa, mi, re, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, ti, la, so. Haduh katta ngi dang lah. Te na kata ka daw, namar ba ki don tang kine ki phra tylli ki note jong ka diatonic scale. Te na kata ka daw ngi wanrah ïa kane ka standard scale of pitch. Te kaei ka jingmut jong kane ka standard scale of pitch? Ka jingmut jong kane ka scale ka long ba kane ka scale ka dei ka scale ha kaba la pynkiew shuh shuh bad pynhiar shuh shuh ïa ka jingsawa na ka diatonic scale. U pud ban pynkiew bad pynhiar u long haduh 5 semitone lane 7 semitone. Te ka mut na une u do high ngi lah ban pynkiew shaneng haduh 5 lane 7 semitone. Bad na une u do medium ruh ngi lah ban pynhiar shapoh 5 lane 7 semitone. Te ïa kata ka scale kaba ngi pynkiew ïa kane ka diatonic scale na u do high shajrong sa kumba 5 lane 7 semitone, bad ngi pynhiar shapoh na une u do medium jong kane ka diatonic scale sharum haduh 5 lane 7 semitone, ngi khot ka standard scale of pitch. Te to mynta ngin sa ïa peit ïa kata ka jingpynkiew bad pynhiar haduh 5 lane 7 semitone. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ban pynkiew 5 lane 7 semitone shaneng bad ki pynhiar 5 lane 7 semitone sharum ïa kane ka diatonic scale kaba sdang na une u do medium haduh u do high. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Te na une u do high phi pynkiew 5 semitone, na u do high ha u re high long 2 semitone, na u re high ha u mi high long 2 semitone, na u mi high ha u fa high long 1 semitone. Te phi kheiñ hangto nangne hangne ka long 5 semitone. Te na u fa high ha u so high ka long 2 semitone. Te lada kheiñ naduh nangne hangne ka long 7 semitone. Te pynhiar pat na u do ha u ti low ka long 1 semitone, na u ti low ha une u la low ka long 2 semitone, te phi na u la low ha u so low ka long 2 semitone. Te phi kheiñ nangto 1 semitone, nangta ar ka long lai, nangta ar ka long 5 semitone haduh une u so low. Nangta haduh u fa low ka long 7 semitone, namar hangne long 2 semitone. Te phi dei ban kynmaw ba tang ïa kane ngi ong ka standard scale of pitch. Kaba mut ba ngi pynhiar na une u do medium sharum 5 haduh 7 semitone, bad ngi pynkiew na u do high shaneng 5 haduh 7 semitone. Bad Te ïa kane ka standard scale of pH ngi ong u Kc. Te sa kynmaw, kawei pat de ka long ba lada phi kheiñ haduh 7 centimeter sha rum bad haduh 7 centimeter shaneng, kane ka dei u Kc ba ki pyndonkam ha ka pyrthei hi baroh kawei. Katba hangne ha Ri Khasi jong ngi pat de ngi shim tang 5 centimeter shaneng bad 5 centimeter sharum. Balei? Namar ba u ryngdang jong ngi Khasi um long uba syiang kum u ryngdang jong kiwei pat ki jaitbynriew jong ka pyrthei haba ngi thaw koyar lane ngi shna koyar. Te namar kata hangne ha Ri Khasi jong ngi ngi shim beit tang na une u Fahai haduh hangne u Solo. Te nga shu pyni ïa phi kane ka long tang ba phin sngewthuh. Te sa kynmaw ba u Kc ba ngi shna koyar hangne ha Ri Khasi jong ngi ka long ba u Kc ka mut u nud uba jem tam u dei u Solo bad u nud uba eh tam u dei u Fahai. Te peit nga la thoh da une u line ban pynrynti une u Fahai. Mut baroh ki kiba sha kamon bad sha kadiang ki dei ban ïarynti ïa une u Fahai sha jrong bad ïarynti une u Solo sha rum. Nga la thoh da kine khnang ba phin ithuh. Ïa kane ngi ong ka standard scale of pH. Te ha kajuh ka por ïa kane ka standard scale of pH ban ïoh ïa kiwei kiwei pat ki K kiba marjan sha kamon jong u C bad sha kadiang jong u Kc, ngi ong ka extended modulator. Te kumno ngin leh ban ïoh ïa u Kg, u Kd, u Ka bad u Ke sha kamon, bad u Kf, nangta u B flat, u E flat sha kadiang. Te ban ïoh ïa kane ka mut ka don ar tylli ki method. Te ka method kaba nyngkong ka long kaba jem tam ka long ba ngin peit ïa u doh uba jem tam jong une u Kc bad ngin sa kiew shaneng san interval. Ba kata ka san interval ka dei ban mih beit 7 semitone lane perfect fifth ngi ong. Perfect fifth. Te u nud u doh uba jem tam jong kane jong une u Kc u dei une u doh medium. Te kheiñ ne. Wei, ar, lai, saw, san, hangne san. Te phi kheiñ semitone phi ïoh kano? Nangne hangne ar, nangne hangne ar la long saw, nangne hangne wei long san, nangne hangne ar ka long hynñiew. Te une u saw ka mut u dei u G, te phi thoh noh G hangne, dei G. Te ha pyrshah jong u saw phi thoh noh u doh. Te ka mut ba une u nud saw jong u Kc u ryngkat noh bad une u nud doh jong u Kg. Te lada phi rwai ïa u Kc, ïa u Kc ka mut ba ka sawa jong une u doh hap shim noh ïa ka sawa jong une u saw. Peit. Ïa pyni. Do, re, mi, fa, so, do. Do, re, mi, fa, so, la, ti. Ti, la, so, fa, mi, re, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, ti. Nga try pynlehshai. Ka mut ba une u saw uba dei u nud jong u C, u ryngkat noh bad u doh uba dei u nud jong u G. Te ban pynrynti ïa kine ki nud peit. Ban pynrynti ïa kine ki nud. Sa kynmaw ba u mi fa u don shi semitone, u ti do u don shi semitone. To, te hangne phi la ïoh une u saw namar phi kheiñ nangne hangne ka long san interval bad hynñiew semitone. Perfect fifth. Te hangne phi thoh do. Do uba dei jong une u, ngi lah ban ong u tonic jong une u Kg. Te phi pynpyrshah ïa kine ki semitone mo, haba phi buh ïa kine ki nud peit. Do re ar semitone, une ruh ar semitone. Re mi ar semitone, une ruh nangne hangne ar semitone. Mi fa semitone, nangne ruh hangne semitone. Te fa so, ar semitone, te nangne do ha u re ruh ar semitone. So la ar semitone, re mi ar semitone. Te hangne pat de balei ba ïa u ti sa buh hangne, pyrshah hangne. Namar ka daw ka long ba na u mi fa shi semitone, te na u la u ti ka long ar semitone pyrshah hangne. Tang ba hangne ha ri Khasi jong ngi, ngi dei ban shim tang hangne, ngim dei shuh ban thoh ïa u ti mo. Kynmaw hangne ngim dei shuh ban thoh ïa ei. Ngi shu kut tang u la, la medium. To pynhiar sharum. Do ti, hangne. Hangne semitone tang nang, hangne, hangne ar. Ngi shim noh hangne ma shiteng ti. Te ti la ar semitone, fa mi semitone, une u ryngkat noh bad une. La so ar semitone, une ruh mi re ar semitone. So fa ar semitone, re do ar semitone. Fa mi iwei, do ti iwei. Mi re ar, ti la ar. Re do lo ar semitone, la so ar semitone. Te ngin pynkut noh hangne. Ngim dei shuh ban buh ïa une, ngi shu pyni ïa phi. Ngi shu pyni ruh hangne, hangne long ar semitone, nangne, hangne shi semitone ïa ryngkat hangne. Te ngin pynkut noh tang hangne. Te sa kynmaw, sa kynmaw. Lada phi nang pynjrong shuh shuh shane, ka mut ka la overlap shuh shuh. Te une ruh lada phi pynjrong shane, la overlap. Shu buh phi pyntam ïa u so shajrong, ki ong la overlap. Te u dei ban ïaryngkat bad u so, lane hapoh jong u so. Te une ruh u dei ban ryngkat ïa u fa lo, lane hapoh jong u so lo. So lo. To. Te ta ka mut u nut uba tam jong u G u dei u ti medium, bad uba jem tam jong u G u dei u ei, u dei u do, do lo, do jem. Ngim treh shuh ïa une mo. Hangne ri phi ïa ngi pynkut tang hangne u so. Te uba jem tam une u dei u do lo. Te ngi la ïoh ïa u kwi G. Te mynta sa u kwi D. Ym dei ban shu mudui mo, shu buh noh buh u D. Te hap ban kheiñ na kane. Te kane ruh ban ïoh u kwi D ka mut phi shim na uta u do uba jem tam jong u kwi G, phi sa kiew san interval lane hynñiew semitone. Te uno uta u do ba jem tam jong une u kwi G, u dei une. Une uba dei ba jem tam. Te kheiñ wei, ar, lai, saw, san. Do, re, mi, fa, so, san. Te une u so, u ryngkat bad no, u ryngkat bad une u re. Te u re, te nangne phi roi lain ïoh hangne, te hangne roi lain ïoh hangne. Te u re u dei uei u re, u re u dei u D. D. Ha ka standard scale, standard scale kynmaw u dei u D. Te phi pyrshah noh hangne. Do. Te da phi kheiñ ïa kine ki nut shatai ruh ban buh, phi kheiñ kumjuh hi, phi best ïa ki semitone jong une u kwi G. Phi do re ar, ne ruh ar, re mi ar, nta la ti ruh ar, te mi fa wei, ti do wei, nta do re ar, fa so ar, so la ar, re mi ar, te la ti ar, mi fa iwei, te mut une u don hangne pyrshah. Ta ti do iwei, ta do re ar, ar semitone. Ta ka mut phim dei shuh ban buh ei hangne, pynkut noh tang hangne. Wat noh pyntam shuh shane namar ka long overlap. Te phi hiar sharum. Do ti pyrshah hangne shi semitone, ti la ar semitone. Te nangne hangne shi semitone, phi kheiñ noh nangne hangne te la long ar semitone. Te la so ar, mi re ar, so fa ar semitone, re do ar semitone, pynkut tang hangne. Ta ka mut ba u nut uba jem tam jong u kwi D u dei u fa lo, bad uba eh tam jong u kwi D u dei une u re hai. U re hai, pynkut tang u re hai. U re hai. Te phi hap ban kynmaw ruh, kumba nga ong mynne, une u so bad u do, u so jong u C bad u do jong u G. Te une ruh long kajuh. Long kajuh ba u re jong u C u ryngkat bad u do jong u D. Te ha ka choir pat de shu buh mynta phi ai nangne u D. Te shap shim nangne ïa u C. Do re re. Te une u do u shim na sawa jong u re. Re do. Do ti la so fa. Fa so la ti do re mi fa so la ti do re. Kumta. Te ban ïoh ne u ki E ruh kumjuh. Phi hap shim na uno uno u nut uba jem tam, u do ba jem tam jong u D. Sa kiew shaneng san kyrban, lane hynñiew semtune. Te jong u D to dei une. Wei, ar, lai, saw, san. Hangne san. Tang ba u dei ban ryngkat bad jong u C. Te jong u C dei uei? Dei u la. Te u la u dei uei? Dei u E. Phi thoh E hangne. La, ryngkat bad u re. So, do. Te hangne ban pynshai phi ka mut ba une u la jong u C, jong u C, u ryngkat bad u re jong u G, ryngkat bad u so jong u D, bad jong u do jong u E. Te ka jingsawa ka pher hangne, ka shim beit ïa jong une. Une ruh shim une, une ruh shim une, une ruh shim une. Peit. Do, re, mi, fa, so, la. La. Do. Do, re, mi, fa, so. Fa, mi, re, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, ti. Kutang ne ti. Tang ba long ti double, ti double ma, dei shu ti wan. Une long arshah te. Namar peit une ti lo, ti lo wei, une ti lo tu. Mut une u kham jem hi shu ban une. Une ym don, une u ki em don, lut ba eh, don tang medium, bad kine ki lo. Te kine ba nga ong phi une u re bad u so, une u re best ne jong une, u so jong u G, nangta une u so jong u D best bad jong une. Ba shim, ha, shim ryngkat u M na une. Te nga try phi la shai, te phi sa pyrshang bad pyndep phi ïa kine sha ka mon. Te sa kawei ngan ong, na u C sha ka mon ngi ong ki ka sharp side, sharp side. Te katba na u C sha ka diang ngi ong flat side. Te shu buh mynta lada phi nang pynjrong shuh shuh shane namar shane ka kut haduh u C sharp. Te phin ïoh C sharp, C sharp te ki mut ka kynthoh hangne. Tang ba u C sharp u la kumtu u H ba phi ïohi phi ha mobile. Ruh kumne, kumne, sa kumtu. To mynta sa kane ka flat side. Te ban ïoh ïa ki jong flat side ko de, phi shim na uno uno uba dei u do uba eh tam jong u ki C, sa hiar sharum san semitun, hynñiew semitun ba ong, kaba mih perfect fifth. Te u do uba eh tam jong u ki C u dei na do high. Te phi kheiñ wei, ar, lai, saw, san. Do, ti, la, so, fa, san. Te phi kheiñ semitun hangne ruh mih hynñiew. Wei, ar, lai, saw, san, ruh hynñiew. Te ka mut phi ai do na une. Te ka mut ba une u do jong u ki F ryngkat bad u fa jong u ki C. Te une u fa u dei u F. Te phi thoh na une F. Te kane ka rukom pynshong ïa ki nut ka long thik kumba leh ïa kine, ngam nym batai shuh namar ka shim ïa ka por. Ka long thik ma phi shong kine, kheiñ ba hangno don ar semitun, hangno don shi semitun. Te to nangta ban ïoh sa une u B flat, une u flat, sign flat u la kum utu u B dak rit tang ba u kham, nangne u kham raikhoh. Te kine ruh phi shim na u do ba eh tam jong u F, sa hiar sharum san semitun, hynñiew semitun, lane perfect fifth u dei une. Wei, ar, lai, saw, san, san. Ïa ryngkat bad u fa, te hangne phi thoh do. Te hangne phi ryngkat bad u A. Hangne nga la batai ïa phi ïa tu chromatic scale shisien. Lada phi pynhiar hangne phi ïoh ta. Lada pynkiew te ïoh ti. Te une pat dei u ta, ta. T A ta. Tang ba une u dei u chromatic jong u T. Te T dei u ei, dei u B. Te phi ong ne B flat. Te balei phi ong B flat? Namar ba une u la dei u chromatic note uba hiar, uba hiar. Te ka mut ba une u ta jong u C u ïaryngkat bad u do jong u B flat. To. Te kine ki jingpynsong ki note ka long kajuh kumba leh ïa kane. Nangta sa une u E flat. E flat ruh phi shim ïa u do uba eh tam ïa une u B flat. Hiar beit kumjuh hynñiew semitone ne san interval. Te u dei une uba eh tam u do. Wei, ar, lai, saw, san. Te une phi dei u ryngkat bad E, namar phi hap base ïa u C. Te u ryngkat bad une u F, te u F u ryngkat bad hangne. Te une dei u mi, te chromatic note dei u mi, u dei u ma, dei u ma. U ma, te uta u ma u dei u ei, u E flat. Te ka mut u ma jong u C u ryngkat bad une u do jong u E flat. Te pynhiar kumjuh. Tang ba phi hap kynmaw beit ba shim ïa u C nangne ryngkat shane. Shane. San semitone. Te shane ruh pynkut ïa u C. Ane u solo san semitone, hynñiew semitone. Tang san semitone. Tang ni. Kine tang kine. To. Nga try pynshai kane. Kata ka dei ka first method. Nangta ka second method pat dei phi kheiñ ïa kane ka standard scale. Ka standard scale mut ma do re mi fa sol la ti do, C D E F G A B C. Kane ruh kumjuh phi kiew nangne shane mynne hynñiew. Mut ong san interval hynñiew semitone, kane ruh kumta hi. Mut peit wei, ar, lai, saw, san, dei. San dei G ruh dei une u G. G te phi kheiñ semitone. Nangne hangne ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew. Phi la ïoh ine u G. Te nangta ban ïoh sa u D, phi kheiñ noh, phi sdang na une u G. Wei, ar, lai, saw, san. Saw, san. Te phi kheiñ semitone na u G ha u D, ka mih hi hynñiew semitone, te u D la dei une, phi la thoh hangne. Te ban ïoh sa une u E, phi kheiñ na u D, san, kajuh, wei, ar, lai, saw, san, u E. Te u dei une u E. Tang ba u dei ban ïoh, ïoh tu hynñiew semitone. Lada khlem ïoh hynñiew semitone, te la bakla. Te ban pynïoh sa u E, phi kheiñ biang na une u E. Wei, ar, lai, saw, san. Hangne E. To. Kata ka long sharp side. Te dang don kiwei kiwei mo. Sa pyrshang kheiñ phi ne. Te phi da kheiñ na u E. Ban pynïoh sa uwei nangne. Wei, ar, lai, saw, san, la poi ha u B, phi la ïoh ïa u B. To u, te ngin pynkheiñ, ngin kheiñ mynta semitone u dei ne em hynñiew semitone. Peit. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew la dei. B. Phi la bthoh hangne B. Ka pynshong ïa ki note kumjuh kumba leh ïa kane. Nangta sa wei pat de, phin kheiñ mynne wei, ar, lai, saw, san, phi la ïoh u F. U F aïu? Hangne la don u F. U F aïu ne? Kheiñ semitone. Poi ne em hynñiew peit. Nangne ne wei, wei, ar, lai, saw, san, hynriew. Te hynriew ban ïoh hynñiew pat de, u long noh phi keiñ, u chromatic note jong u fa, dei u phi. Phi, te ïoh tang ïoh u fa, u F sharp, te phi thoh ne F sharp. Sa thoh hi noh. Ïa kane nga tharai phi la sngewthuh. Te to, tang kumta, te ngin pyni sa kane ka flat side. Te flat side pat de phi hiar sharum ke. Kumba phi leh kane, nangne hiar sharum, kane ruh hiar sharum. Sdang beit na une u do. Kaba mut u C. Wei, ar, lai, saw, san. Te phi kheiñ semitone hangne ka ïoh hynñiew, peit wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew. F. Te buh F hangne. Kane jingpynshong ïa ki note ka long kajuh kum phi leh kine. Kata ban ïoh sa une, kheiñ u F, wei, ar, lai, saw, san. Te une long arsien, phi kheiñ arsien mo, kheiñ tang sien. Ïa san. Te ngin sngewthuh mih katno? Wei, ar, lai, saw, san, hynriew. Hynriew te ban ïoh hynñiew. Wan u ei, uta, kaba mut u B flat. Te une ruh kumjuh leh kumta hi. To ngan pynkut ïa kine, peit kheiñ biang. Kheiñ wei. Kheiñ wei tang ba sngewthuh kheiñ tang nangne. Wei, ar, lai, saw, san. Dei. Kheiñ tang nangne sngewthuh. Haduh hangne u long ngi sngewthuh. Ta u dei u ei, u ma, chromatic scale kein ma. Te u key pynïaw u E, u E flat. Tang katne ngan ngeit la sngewthuh, khublei shibun, khublei shi hajar nguh.